Kasunjuk kinong hikai school ad hoc apo kejala kibudan apo kalama jong Confederation of All School Teachers of Meghalaya Fastom kalapen pau ba ka jingdawa jongki ka pasdang hadien kejelang ka balong hamalki house nem arja ka khandai bat kimat jingdawa ki kenthop bat kentiu tulop markhat prajar kinong hikai hakikaran jing hikai ba per kumjuru ka jingkentiu tulop basan persen pat manus nem Kadba Kakenhun Menteri Jong Sorkar MDA Kepala Kamat dak NPP Kabadang Song Jelang Sekretariat ka Sautrek Noitung Sulong Mil Kurwa Katiar Ulayo Banyekran Ba Andrew Langkhoi General Secretary Confederation Ubalapan kan mawi ka Jelang Kabala Penlong Hamalki Kabalawan Bayudan Lang Dau Menteri ka Sorkar Ndiau Ramdas Athawali Nalor Menteri Rangba ka Jela Konrad ke Sangma Uni Nong Yelam Ulapan kan mawi Sinjam Yaki ka Fastom ban penbor ka Sorkar ban penulong ki Jingdawa Jongki hadu menta ka Singi Haba kali uloong ba kinoi kai kimdani e ban ong halo ka Cimen Pau ka Sorkar baki school managing committee kidai banya bakli lang bat kum confederation ka i hak jingi kren ka Sorkar bat ki SMC ba Andrew pi la ban batai mi yan madu basdang ri ki arja ka kandai kanu tli ki lam bit ni sotulok ta kuble sibun ya pi ba pi la awan man cover yang ini mentak sengi tengah di Andrew Langkhoi General Secretary jong ka Fastom te ka bayade ber ka jingi ki jungi hajing sisa ngila sedang nadu arhajar khat khandai ha kebangi don ka general meeting ha Madan Malki ha keba UCM jungiru Sri Konrad Kesangma ulawan lang hatu meeting jungi but union minister Ramdas Athawale ulawan lang hatu meeting jungi berkatu ngila banong kadai kasin ka beningkong but kabaar kadai bangi ngi penlong ejeki jungi dai ha January menta usnam ar hajar puar kabangi sedang ha khanyo tarik but katkum ka jingbu jungi kadai hadu ar pui tarik berhatu ka jiki ka baar jungi hau Januari tangki leaders ngiami bat ngia yang hante hakamat jong ka sekretariat barha khat pratarik ngala sa khotno bat ngila ade hang tu bangi la submit ka proposal jungi sa sekretari jong education so ambrus marak bar hadin kata hadin bangila budin ngisam ba kamdon jingya sei ka jing kata proposal bangila samit mangi te ngiyami biang ban yaki ha ubnai march ar hajar puar mentusnam te kata kada jeki ka balai bat hang tu ha ka ar tarik ngilaya rai bangin yami no baro ki nong hikai umdai chu tangki leader bat ka jeki ka balai jugi ka ba la along intensive massive dainadu bnai march ar puar tarik jong ar hajar ar puar bat nadu katu ka jingi ki kebalai ngilas dang nadu benai ma char puar tarik ha du benai mi te de ha ka khadar tarik benai mi bangilayo ya ka written assurance na UCM baun pedam na hapo kilai teliki cabinet meeting tangba ya kata ru ka klam la urlong te hak ar punyo tarik ngi hadin ka cabinet meeting ngi yo khubor ba ka isu jungi ka Sorkar ka klam la ban pendam te ngimban se ngi haban yami biang hak arpo pratarik bat kane kadai ka kaba hakba kalong kumjuhi ka jingi ka banadu ubanai match ha ubanai match ngi laki daki rally nang ta ngi song dharna ha embus shibanai tam nang ta ha ubanai April ru kumjuhi ngidon ki jingi daki black flag movement but sitayo ru ngi yaki daka non cooperation movement badin katu ngi resume no te menta kane ka jingi ngidang kenbet bakade ka balai namar ba ka jing bomla ka Sorkar ha kane ka third cabinet meeting ngimban se menta ngila ayawan biang kane bat ngi song kane menta naduk ar pratarik hadu menta ka sngi la long sitayo te ngi kermen ba menta ka sngi kandon ka jingmi bat undon uso ubangin yo khet na ka jingi ki jungi kerman juki takasi kumbangi yo jingte ba man takasi kandon ka cabinet meeting hakor sibiji te ka jing kerman jungi kalong ma ya kata ba ka Sorkar kan la ban pendap ban aya ka jing kular man takasi ban aya ka notification ya order man takasi batang ya kata hi ba ngi yo ka jingte ba man takasi hi kin don ka cabinet meeting bat kata gede kerman jungi man takasi pensai kata te namar bangi dei ginong hikai ngim dei lang hapo ka SMC te ngim tip mo ya kajing ya dei jong ka SMC bat ka Sorkar te habaye de berkata te ngangam la ban ong i ka SMC bat ka Sorkar kin ya keren holor kata nalak na kalian jingi bangi dei no hikai ngim la ban ong halor kata